Kawei ke jingjia accident we Rangbah ubala Nongpoh snem kerta eiei ula Mynsaw Jur naki bynta ka Kjat hadien bakawei ke Kali Bolero Pik-up kabadon new number ML eiei saw new kendai kalalik ban tynrah kynsan new teu Rangbah bat Katei ka Bolero Pik-up kala phet krad rut na Katei jaka Haka Bolero ban batno Nongpoh hajan ke Nongpoh Police Station. Kani ke jingjia kala jia ha surok ba National Highway 6 ha ka shnong Mawdiangum hajan Nongpoh ha Khubor prasaw po eiei mynta ka jan mit. Katkum ke Khubor bela yok lum uniu Rangbah kat baudang persang ban jam Shillong ke surok ba Kali Bolero Pik-up ke bertemu ban hiar shi bynta jong ka goti kalarat kynsan u bat phet na Katei jaka. Hakini ke jingjia teu Rangbah ula Mynsaw Jur kamtam niki bynta jong ka Kjat bala penkit no mardor yu niu Rangbah Civil Hospital Nongpoh ban yo ek jing sumar. Maria yo jing tip halor kini ke jingjia Khubor pulit ke Nongpoh traffic branch kila poi marmar kini ke jaka ban ai jing yarap yu niu Rangbah bat na kaliang ki pulit kila pelong ru ek jing tokit. Balik klik. Ya. Ya. Klik. Ya.